Kajing puli na kitab Deuteronomy kalenong basaw berkat keseningkong san adu bakandai. Moses loong hakipai ba tementa ku Israel joda pikir ya ki an kirti ki banga hikaye phi batole eki khnang ba pindup bat pinyol idrong banda khol ya kata kari ka bautrai blai ki apartment phi u aye phi hakmi ngate ngalah hikaye phi shapang ki an bat kiriti ka bautrai blai jungaul hukum ya nga ba pindup rakhe ki hakata kari ka ba pin sarung banda kholeka tu sumare ki batole eki naba kata kan long gajing start jongphi bat gajing shampang jongphi hakmat ki jai benriu ki ba anda ki osngau ki ne ki an baro ken se ong da shisha kane ka jai benriu ba krau ka long ka jai benriu ka ba start bat ka ba shampang naba ka e ken kata ka jai benriu ba krau ka ba don yeu blai ba don hajan jongka kumbajan utrai blai juni yangi kat habangi khot karpat yu ka e ken kata ka jai benriu ka ba krau ka ba don ki an mat kiriti ki ba hok hadu kata kum kane ka an ka ba ngalapan pawa phi menca kasngi tang ba da pikir bat da syarai bahayala kamen sim yo piklet noi ki bagi khmat jong phi ki layo i yo ki ja langat na ka dono jong phi kat ba pidang to hi kai ki ha ki khon jong phi bat ha ki khon jong phi các tiền jong utrai kasam ka ba shispa sau punyo ko Jerusalem cho pendon burom yau trai ko Jerusalem cho pendon burom yau trai ko Sion ti ro yu blai jong pha ula pen scam mi kinar khang ki khardop jong pha ula kar khui ki khon jong pha po jong pha ko Jerusalem cho pendon burom yau trai upha yala ka ktien sha ka perthai wat upan trai kam stat yala ka hukum upan hab ya ka yor kum unyu lang bron usa priang yau tha kum udpai ko Jerusalem cho pendon burom yau trai upan pau yala ka ktien hau Jacob hau Israel ya kirai bat kirai bishar jong u shem la le kum ni bat ki wei pat ki jai ben riu shem lai kai ki shapang kirai bishar jong u ko Jerusalem cho pendon burom yau trai kajing pulina gospel bakhoi kat kum Matthews kalenong kabasan kerkhot khat nhiều hadu bakhat kendai ujisul ong halai kismran watarai bangalawan ban penduk pendam no eka an ban ikinong itul pa ngamuan ban penduk pendam iki Henry ban penbiang janai iki naba shisha ngai thu hapi hadu baka beneng bat ka kendeu kindu no wat iwei dakrit ni ipnyet jong idakrit enom ja naka an tan endala pendap lut baro namar kata jar ba penkheng wat ye kawei kabariat na kini hukum badu hikai kiwei banle kumju enyeu yu barit tam hakahima beneng Henry jar ba kongo eki baru ba hikai eki enyeu yu bakrau hakahima ka beneng ka gospel jong utrai